kumshi benta ban pensuk ban ai ka jing shakri ka baphai ki paiba ka dong ba ka thain jong ka mahoti constituency ha ka bai dei ha ka pang ka shitom jong ki nong song snong ka thain mahoti ki ba wan sumar ha PHC mahoti henen ka singi wa mele ka mahoti constituency ubada sakhet lamare ulale ban ai ka kali ambulance ka bala panmang na ka scheme chief minister relief fund sha ka mahoti PHC na ka benta ban pensuk ha ka ket ka ba ki paiba ki ba pang ki ba shitom jong ka thain ki ba ha ban li sumar ki wi pat ki hospital ki ba kumsha ki hospital ki ba don ha shlong lane hanong po na kaliang uniu nong mikmat ulapan pauru ban na kaliang ka jong u dang don ha kalenti ka jing yakran bar ki bor sarkar ban pen kiu kardan no ya ka PHC mahoti sha ka CHC khnang ban la ban ai ka jing shakri ba ka jing sumar ka ba kham paka iki nong snong jong ka constituency hi borok we bat shushu ula ai ka jing yero bat ai men semru iki doktor bat ki staff jong ka PHC ha ka ba ki la tre shitom met bat men sem ban shakri bat ban sumar yu pai ba nong snong jong ka constituency ha ka ne ka singi lai don lang baro kirang ba snong jong ka thain mahoti constituency ki ba don hapo ka shatri ka sanjuk kirang ba snong mahoti area na kaliang kane ka sanjuk ru lengba uba leki chalam uba de sketri jong ka sanjuk kala ai ka jingkhublei ba ka jingkit bok kirwiang yu ni nong mikmat lengba ka jing tre shitom jong ka MDE government ni khanta me you honorable chief minister jongi isa Conrad K Sangma but Kledo in charge jong ka health and family welfare iba AL health ngamla klam na penpau ka jing su ek bat ka jing su ngo hadu kata yaki pada government borok ba kila shim ya ka jingit kle ban bu bentalem ya ka wei na ki buntle ki kali na ka banta ka ni PAC mahoti jongi hangni tenga soba ban so ban ai ka jikuble ki bakha wi ki borok u chief minister ban borom ba ye minister ban borom jongi yang ka health and family welfare ro iba AL health ya ka ni ka banta ki bla shim ban kitkhia ban pembiang panto wadlada ngimla ban ai season ai ya borok lai tini ki PAC jong yiru udrei kadai ri ka borom ka bakra ba kila kan mawe ni namata ka we ne kila tiliro kom hagani ka por ka baking kordit kom hagani ka por banging kindo ya ke jingjing jar habi de pat uni khlim jing pangro te kom ba yakran mane ne usngona iwe giramba mo giramba snong jong ka kado ti blakran ngapa kendet ban biang halor ketu kejikren jongi habi de bat kini ki kali ambulance hoy ngamata ngala don ko sansnem duna hani hapo thain mau ti constituency wadara de unomi khamat ro umele ro re ngangayo i ka wei kumbai ong mane hoy ki ambulance la bandong ba we po we amele upersang ban penpoi haki PHC ba per jonga mau ti constituency andrei hadin katuga ni benai lalin hadin katuga ni snam mau ladon haga bor nim don chuka bor kini ki ambulance kila long no kum ki kali kamai kata taga de jinchi sha ka e ka bai ba anda menai la kren ram basno jong ka snong ko roti ka de ka ba 6% ka ba shisha ngatrai pi boro ro pi manjur ye kata taga e ka makwa banong hapdong halor ka ne ka long ba ni ya ka ne ka ambulance ki ma ni panpoi mentah hani kadai ni penpoi nak mentah ka PHC jong ka mahoti jong ka snong mahoti hani jong ka area mahoti jong ni hani hani dengan next kem ba pi kum ke rang asnong pi kum ke nong yalam snong ki rorang ba bat ki long keme bat ki samla bat ki rorang baru bayagan ni ka kali kepala bu benta naka benta ka jong pi naga benta ka snong ka tha ka jong pi na benta ki kino jing don ka jong pi hagan ni area pi nga next kem ba piro pensim ya ka kum ka kali la jongi mde banong ba gani te kali hospital ni kali ka government ni kali udas ket ni kali doktor ni de pensim ba gani kali ka kali ka pan yarap yangi hakipor ka pingidon kam ya ka bat kadai banlong ka kali ka pin hap ban sumar ba haman la kasni hoy kadai ka jingkit klik jong ka PC hoy ya gani ka ambulance ka ba ai andre KPC kan kit klik haduk kano nama pakai tega kani kan syakri nama tajong piwai pawai ba ubadan kam ya ta tadi na kata kadau ngaru kumunong mikmat ngakwa ban kerpat syapi barok khamtam ye ki rambas nong bat ye ki sekretariat nong bat ye executive committee hi jong barok ki bisnong ki bahap hangni hapo PAC mau tiba slobha ban sumar sobha ban sidong ya gate ka kali lar ka kit yano yano lai lar ka kit e long kumi lar kit yo rangba lar kit ikna ro ban syakri habide bat ki kam ke banon kam
dengan subah berkerpat mana kalian gajong piro ke dibandon kata gajing pensengau dan gajing kerpat yang ini giban penon kami ka pakin sumar ka hagata kerupam kenang makan long kali kabana Islam but sagawai kani kali gabawan mentagasi kamdai kani kaban jano lasal si kumbaja kini giwe ki ambulance kibala julong hagis nam kibala dep kani ka ambulance kabawan mentah kani ambulance kabayo na Chief Minister Relief Fund langba ka Health and Family Welfare Department Teka ay mo panong kalong magani ka ambulance kala David jong ka PHC mahati jong ihang ni. Tadi na kata daw habay day berkani mundon kanu question kapan arise ba kani kali kala manong kali kamay lani kali iyu la shalachisi. Kata kadi ba persya ya karun ka ay namar pa kadai lembaga department. Hoy la kadai ka ba ngi ay haki society dan ngi ay haki community ba per hoy kadon hi ka kadang kendiat kajing long kajing dominate mau ngila manong dari gini try ke boyo manlek dari rei ya kan ya pat kali ke pelai mentah kasi kani ke David jong ke PHC mahoti officially tengah try ke PHC ro mo kan simu ya kata kajing klik man management pet ya ka but kerman scam ba kan nong hero ke kali ke bala siapan syakri wat ada ngidon mo hakisnong ke basnu usurok ubai ma usuro jenjar banyai ro dengan tharai kan syakrihi katkum bakadaiban syakri hakipor kibanwan te hagajing sisa meneng adang mut tharai bangin place wangin IT swai ke kali dengan sepelong meeting dan rai kamlele ngin pelat ya ka ada belong meeting ro kamlele gajo hi mo kamu ang ci sepenar gajo hi per dengan sele ya kata gajing IT sibet on ladep kani ke meeting te swai bangin poi sa kata ga buta Tegidon katu gane ki point ki ba ngakwa ban kren habuyo snow mapi borok namar hagane ke singi bakra ko ma ongno mene ba ki sunjuk jong ki rang basno joga mohti area ki don hane pat nagapor sakapor ki bon ki jingkeli ki bawan hapdeng jonga nagamata ki kam ki ba per jong gane ke PHC mohti jongi hangni dengan kwa ban susim ya gane ke kabu khendet dara pimso ye ba ngan syukwa ban batai pikin jet ba nado ba ngila long emily mangi ka ke bengila ya syakmat habi de bat kane ka PHC mahoti jong yang ni kanang ba pina gane jo piro pinyo khandet ya ka idea ka ba ngila ya syakmat habi de bat kane ka PHC katkum ka jingtip ka jonga katkum ka jing discussion ki bengila ju yo ban ya syong hani po hospital ne hapo office jonga po secretary ro ke PHC mahoti kelalong ke way ke PHC ke bala bon population hadu sebab palat. Ladang ngambakla katkum ke record bengiyo hausnem araja khapra mor kat ke jingdon lang general secretary jongi ba don bokhar nayor mogret ladang ngambakla ke PHC mahoti ke hapan ber hadu lai pulai lai kusau hajar ngut ki briu ngado ki klung ki long keme ki rangba ki samla long borok na ke benta ki sau pulai snong dei dar sau pulai snong am Sau pelais nong ki bahapan pet man kami daga PHC mohti. Ki wegi PHC mo kumbang ayo i ki wegi district lene ki wegi time. Sau pelai tali ki snong ban kit kle ka wegi PHC kamde sure ka kam ka bakai. Tanrei kani ka PHC jongi hang nilai kadang la hi ban adjust kadang la hi ban ya kadang la hi ban trekam naga banta ki pai ba ki ba hapok kani ke PHC kita gilai pulai lai pesau jarmu approximately mundai ba tikna dai kidai kumtai naru ki klong ki khana ki badang kha ki ba long kumta na namasdang habukut tenga balenga kan mau ya kani namarba bat kumang tip ya kani baroro namarba haus nam araja khapranga kan mau adang sistem to ko adang ko kejadru ni persang banyak keren bat ka proposal Nato ketua por kala ayat syaga health department wat sya chief minister ro ban upgrade ya kane ke PHC mohti syaga CHC balai nama bakum baunga mene kala long khapnya apalat katkum ke record kabadon hangne hapo PHC tehoi kisnem kala ayat sistem mentano do bengi propose te hado mentarung impat yo ka approval ke betikna hanrei ke bangakwa ban ong ya pipat ba
ka jingkermen menta kat bedang ya kipor kadang klain cucu ka jingkermen namar ban ladangam bakala haune benai November nene Desember Muslim do ngatrai ho arjar poe ka cigi January February ngin sayo ka approval ka bat tikna rangkat bat ka sanction ya ki structure ro ban penhe susu yagani ka PHC jongi sha ka CHC khnang ba kan la susu ban pet ban khmi ban shakri namata kani ka mohti area jongi hangne bro kowe te gani masukwa ban yathu ipi khnang ba pintip ya ka ka bajia habe dei bat kani ka PHC mohti jongi hangne moh ta gade ka jingkermen ka jonga ta kamur gade ka jingkermen ka jongi baro hi hangne ban yo ya ka CHC ka bakham he susu ka bakham biang susu ka bakham bon susu kinong yarap kanang ba ka area mohti kanlong ka area ka ba suk habe de bat ikam sitom kam saja hani apo area kata gawe kabar pan nakapor siya kapor badi doktor karpor badi doktor dhar khamtam taki por sin ngilai kren habe de bat kani ka power habe de bat ka kamlaj mo ka kamlaj ka kampansai hangni apo PHC mahoti jungi ni ndai hoy to hagi por gi mga yo i complain ngai kren kapoy kalai moroktor ta hagi por pat sidayo artiyo laitiyo yo alse kadon ka problem kumno kaya kalai te gani ka problem lai hoy ga sutu kumbahaman lagi snong ki don bet ki problem mo ki jinge happy day bat ka kamlai kamsai ka jungi hapo moti konsusi banga kwa banyu thu ipi happy day bat kani ka kam electricity hi ka kam lai hi Mdai tang hapo moti ndre haman ka district kumba haman lagi snong khamtam seki thang ki bakham kandong de ka don be kane ka jinjijar kala bande na ki bill ba ki bro kim tre ban siu na mar ki poi kulumar ki bill kata ngai ba hoy na mar ka complain ka wan na man lagi snong hapo state jongi kabar kala ban long ba ka PC bat kanur kanu ka snong kaya share ya uju utransformer kanero kade ka wei ka cinta ki pangila ya keren daki proportion ba ka department ba ya ki PHC ya ki CHC hi te ki dehi banyo da u transformer la jong khanang ba kane ka jingle blai hagisnong karlaj ban kata iya ka hospital akane ko pon nakaliang jungi teng jong ki tangba snong jong ka mahti area i pen pa ka jing songu ya blai try kan rat bala don rakat nang bat ngi bala perku perdo ingi badah pedang kane ka jing long jing man jong kane ka perthei akapa i sate shokhom andre ka jing plelat ka jung u ngilala ban don rakat lang po jong kane ka mahti PHC kam tam e akane ka por ngi pen pau ru ka jing songu ka bakrau nakara liang ka jungi kumki nongkit kam snong baru haka keteng jung ki pajba he jong ka mahti area haka ba nakaliang jungi MLA badon burom jungi mada sakhiat bha lamare bailala ban no sinyang ya kani ka ambulance sya kani ka mahti PHC nakabanta ka jingpun kam jong ki pajba nong snong jong kani ka area haka ba ya dei bat ka jingpang jing sitom haka ba dei bat ki jing e ki ba ngidon hapo jong kani ki area tengi pun pa ko jing sungu ko basikat de ya i MLA badon burom jungi ibala ploi ban yarap lem nakabanta jungi ki pajba nok snong khamtam e haka bai de bat kapang ka sitom nakaliang ka jungi rungi pun pa ko jing sungu ko basikat de haka bai de bat ka sarkar Meghalaya haka ba nakaliang jong ka MDA government kalala ban no sinyang ikini ka ambulance lengba jong MLA jungi po jong kini ka mahti PHC bat ngi scam ba lengba jong kini ka ambulance i ngi scam ba ki pajba nok snong jungi khamtam kitu ki bapang basitom kila ban pendon kam hok ikini ka ambulance bat ru ba ki pajba nok snong hi i wei pe wei ki dei ki ba yo bantah ka bai de bat kini ka ambulance ta ka banta ka pang ka sitom ke jungki te ngi kum ki nongkit kam jong ki dorbar snong ba fer ni sngo ban ai ke jing khublei bat rungi sngo ban ai ke jing ya trelang bat u nom ikmat jungi ma da sakhat bhalamare hakba ya dei bat ki banta ki ba fer ki ban wanra ek roi kapar ki ban wanra ya ka bha kamiat apo jong kini ka area tena kaliang ka jungi sngo ba kalong ka jing donbok ba sikde ya hakba nakaliang ka jungi ngila ban ya trelang bat u ne u MLA ban yarap ya kani ka dong ka thain ke jungi ban ketiu ya ka dong ka thain kham tam e hakum kani ka por ka bangi don ya ka khem khain
Henry nakaliang ka jungu la kloi ban wan sini nakaliang ka jungu la kloi ban no senyai kini ka ambulance kalong ka jingkerku la ka menta jungi iwei pi wei jong kani ka mahati area te nakaliang ka junga ngasu ban ai ka jingku bleru ya ki ramba snong ki bedon lang ni ki balaya wan rangkat lang ki balaya sakhi lang ya kani ka si ka ba along ka si jing sa jing kan mau ka be de bat ka jing no senyang jung MLA ya kani ka ambulance kani ka mahati PC ngasu rupan ai ka jing songu ya ki doktor ki balaya ya Trevor ba ka be de bat ka banyarap ya ki pajbat snong ka pang ka sitom hamtam ya ka jing Trevor ba jung ki doktor kan bat ki staff ki nurse ki badan hang ni nakabenta ka jing Syakri ke jungki hamtam ka jing ya le persya ya kani ka khlam COVID-19 de tang kini kentin nakaliang ka jungi ngisngo pan pun pa ka jing songu ko besikade respon